Kublaya pi baro ngadei imarina kashnong tra jong ngadei na laitera ban ngap yang ngobhaya pi baro shaknik channel jonga laitera roots menta kasngi hakani ka video ngan pen ikaya pi shaphang ga jingiadei kinong France bat ksew kinong France kin pi kide ki wei na ki jait bynriew kiba ieid ksew ba Kida sumar sukher yaki, kumba sumar yaki Shillong tepi. Badha bangayat kai hapak ni hasurok. Ngasem babun penbanda ki ksew, ban yaki Shillong. Kiri ki ieid bat ki sumar yaki, kumba dai ki bahayeng jong kihi. Nuksa kum uni ubrew hang ni, u ieid yaki ksew kumba ieid yaki kun la jong hi. Piyoi, udon tang arngut kikun, Henry uri pat hadu jin lai kali ksew. Kinong France, kiju ai kerteng ya ksew jong kida ki kerteng brew. Nuksa kum Charlie, Leo, Maya, Bella, bat kum tar. Kiju penle ngubha ni kawai na kabenta kasngi ka jong ki. Kim salia ban penlut pisakan no kat no ban let yalam doktor lada ksew jong ki kipang. Kiju yalam lang yaki habaki let syuti sya ne syatai. Bat pek kitips ngi haba pensyong rel ru. Kila asyong kop ban yaki kelung. Syani ken pi kamnyar ban yo i yaki kelung kena ki restoran tepi. Kat baya ki ksew pat ngayo ibun sien baki try ki yalam lang yaki. Pej uni hang ni te udai ksew jong ki try jong kani ka restoran pi. Udon bok bhamo uyo ban bam jing bam babang ba klem da siu. Ki brio shani ken pi ki ju penchna Instagram wat ya ki ksew ru. Namar kis ngau kum baki dei ki khun la jong. Bat ka basam ki kalong babun sien kini ki ksew ki kambun nong bot ban ya ki try ru. Kinong France shani ki ju sumar ba ya ki ksew la jong da kabaya lam mara exercise lembat ki knang baki ksew jong ki ru kin kot kin kia. Ki brio shani kim chu jaitu pi banyalam kai shabari ki ksew la jong. Lada shit ni lada kriat ka beneng, lada rang ni lada slap, kim jus ngau benyau ban penyat kaya ki ksew shabar. Ki kenya ki kum ki kun la jong, bat ki perkat borobor ya ka jing bha jong ki. Ki alam kai kum ni shabar, kenang bakin lup yo ya kendu paralok. Bat ban yo ya lek kai, ban pentanda ya ka jabing. Pet ke jing iskuny kata karukom ya be. Da kabai kendu paralok bat ya lek kai kum ni, kin nam sngosi bat lek da kaj ha baki syong haying. Tamba teng kim ya kwa ban ya long paralok pi, ki ya kwa ban ya syok ya dat ban. Ki ksew, ki long kum ki kelung kenahi, ki don kambek ban penlut ya kabor. Na kata kadau, ki try ki jolek kat pala ban penmare ne ban penjengi yaki. Pitip bun sien ngajuyo iya ki try baki kawang da kabol hapo ko bat ki ksew jong ki lit no bet pum hapo ko ban net kem ya kabol. Piyo uni uksaw udang up yu try bun kawang biang ya kabol hapo Kat bau ni hang nepat, usngot tenat ban kem ya kak frisbee. Kinong France, kim ju benur pi ban penlut pisa, ban penbabrew ya ki ksew la jong. Da kabalik penkap shnu ha ki dukan barem. Bat lada de ki ksew bajrong shnu kum ni tieng, ngatarai ha penlut pisa man kapor. Wow, jing iskuin pet si. Ilek kuit bhai pen kuit ya kakamut. Pet mo nganda ring bhai ina jan. Idon usnu bajrong bat ki try ki lap pen bhabriu da kabate shnu kum ni.
kat baya u bulldog pat ngatarai hapen bahabriu ya ki penyan. Nadukan ki briu bari ksew ki juthiet ya ki cushion bajem bat babahana ke banta ki ksew jongki. Pet kadon kabol bamja bakerpang. Kadon wat kajan siang ro na ke banta katu kabol tapi. Uni hang ni pat udai ubrot bansat shinu pi iman. Netip bantrut ne lada udat kamet. Ani wow. Kidon wat kitiar lek kai ro. Wow, kidon nye lek kai kun senang ro. Pioi, udonats, kasing, tang badon siapan. Ta kidon kini kijing bam basisha de. Ibang kita kijing bam. Ki brio shani ki ieid bat ki sumar ki ksew kum ba sumar ki kun la jong. Pioi ki penyat bat penyat edmud. Lada ki try ksew kim don por ban sumar bat ban yalam kaya ki shabar. Ki ju ai nong ha ki brio ban sumar ya ki ni ban ap ksew. Kabiang baham de kum kakam ladang ieid ksew. Shani ken pi om tang ki brio ki basumar ye ki ksew. Nre ki ksew ro ki sumar keliang ye ki brio. Nuksa ki long nong ya da bat nong ya lam ya ki brio badan jing donaha ki met ki pat. Sakaway pat ka jingerap jong ki ksew ya ki brio. Kalong ban appa haraya ki mrat jong ki try jong ki. Pet kilang brot ki isngan bat kim kuslay na marbal adan nong ap kumni. Pioi ki wiar bat berngam ya ki brio balik sajan kilang brot. Bat pet udah ap husiar bah. Ki try jong kini ki ksew ban ai bay nong ya ki jing trash tom jong ki. Kim juklat ban bo jing bam ne ban bo na ka benta jong ki. Habang ayat ka syarum syaneng, haki pak ne haki surok, ngajuyo i badon buon jati ksew. Nuksa kum kini hang ni pioi, kiba he bat kiba jrong. Ni wo pet dapen pongsop ti, bat kipen yadai sud debat kitrai. Uni hang ni pat, pet usnu ufu sapop haki kejat, longkum bapong patlun. Karukom yaj ru, longkum bayaj utrai hi. Pet bahapi, uni uksaw utap ikum usuri mo. Ngataray uday u English shepherd dog pi. Utay hangtay pat uksaw balong rong keti pioi. Udon ki kejat ki bajrong, bat teng-teng usno usap hop kum jong kilang brod. Yakum kini ki ksew latip kum ki Airedale Terrier. Kidon bun jat ki bulldog, bat kini hang ni kide ki French bulldog fi. Uni hang ni ladang ngambak la, udai ujat balakot u English pointer. Pet, iisyalak ba ini hipen ki tedong. Ngam datip bahapi kidai kijat ksew ayu. Ila bandai Havanese ne shorky. Oh, pet, ula budak ya kajaka jong u. Ha, kanika dieng babu bansyong ki brio. Ngadang yo ining kong yaw ni jat ksew bab don shnu. Ani, pet, uku ale ero. Bat ko alit pi, ukwa bangan serput. Pi kwa bangan ketak ya pi mo. Ya uni ti ngam tip pi uday jat ksew ayu. Bet, mano balawan mare.
Bet mo bangaplim ya ilakan ti ban kem ya ka phone. Lada ngambak la ngatarai kidai kijat ksew balakot mal desi. Kidai ki bastan bat ki bajam not phi. Shani kashnong ka jubuk kerpang ya ka wei kijat pak. Kabaki jukot ka kani pak. Kadai ka pak ha kabaki brio barik ksew. Kijuan ya lam ya ki hang ni ban penlet syabar. Bat enda kila ada blet syabar. Ngila ban say na kani ka senduk ya ka plastik. Ban kat bat ban song. Bat bread ha kani ka dustbin. Kani hang ni kadai sa kawai pat kajat kani pak. Ha ka baki try jong ki ksew. Kiwan hang ni ban penia kenduk para ksew. Henry tangkata ki try jong ki ksew ru. Kia kenduk para lok pertamai. Bat bun sin kap hang kren kadai shaphang ki ksew jong ki hi. Hakum kini kipak bakerpang, kiksew kila ban marek kelut, dan kam bante yaki. Kat bah hakum kini kipak jong ki brio pat, badan ki kelung ki kena, ki try jong ksew, ki day bante bet yaw ksew. Kim day day ban klet ban sim plastik nang ni, ban kat bat song lada ki ksew jong ki kilit syabar. Syubu kani katanat ding kadai ka ait ksew, ngin kat kum ni, ngin te, bat ngin net bread ha po katin bread nyut. Da kabalik kum ni, kipak bawan ki kelung kena kan kut kin pi. Lada ki brio bari ksew ki penyat kai ki ksew ha ki dong ni ha ki surok. Bat lada ki ksew jong ki kilit syabar, ki try ki day ban kat ban kut bed. Lum kum ta henry te kin sa sya bandan kuna. Bat ka kuna pio kadai lai fu fra euro. Kata kamut lai hajar fraspa tengka pisa India. Haba ki brio ku yalam kai ki ksew jong ki hasurok, ki dai bante ben. Namar kalong ka bama, yo ki pet sya surong bat sya tenra kali. Sa kawai de kalong bakila ban bat scam, ha ki jaka badon ki traffic light. Ni uksaw uko ang uop yu ieid ha senda utray. Sa kawai pat babiang bante akum ni, kalong ba ndak ya kenduk praksaw, ki kende api. Haba kia kenduk kum ni, bun sien kia lekai, henry teng kia dad. Day na katakadaw, day bante bet yaki. Di tangkat topi shaphang kinong friends bat kiksew. Bye-bye. Saya Shillong baro. Bat ngaw bahawat klet subscribe ke channel jonga like Terra Roots. Bye-bye.